ngoi ang mga marway baspa aru ka social media baro ka wala ki ibenya ka hendai nga support ya ka baro ka Indian la ibenya ka baro kinong may kalaya kit Barcelona do Bangalore do che baro ki jaka po Indian la viral gaya tang mga marway ba support ya ka nga support ya ka sanam nalapi ko aban juba papingan kren ada nga viral lo bang support ya ka sanam lada kun gibat kem yang aru ai bakin kem namar omlai lei namar nga support ya ka sanam namar ba akwa ya ka juba kumno uraju yak ti kum taken nga support ya ka om dai ban chusim kabu om dai ban chusim kabu baka sonam ka penjabi ulok wa jong to tengah la jong ba sun that burom no ya ka pimla aban long gumda hoi ngate ngai thuo ye fi nga support ya ka rusniu om dai yo rubha hoi yo to upriu balaya pula lei om lei hendai ngin wat ya ka proof kan in wat ya ka proof kan sapau namar ba ka sunam kadai ka katnga ka jong ura to balaya pu keteng umnom tebre ya rengatip bat pengambil thubiro hendai pimdai ban keno bakumne kumtai belai pen chukunno kumtu kumne gemdai nga support ya ka sanam balai nga support ya ka bakan kra ya ka jong ahok berkerong renjing la jong kumno ka tak tiyo tengah jong yulok la jong nga support ya ka sanam andai wa la nga viral ai bangan viral am kuslai la nga sa kem lang bat karungan sa kem lang bat ka ngam kuslai na mga support ya ka namar om dai tang banong ban suthat baka sonom ka pendia bulok pa jong Henry Watt chua ya ka jing bah satip kumno ka pendia kumno ka le hang taken baka satip namar ngai ikini wem apet ta ko ka new kren kumno apet ta ko ka new kren ta kumno apet ta ko ka new kren kumno had banong mo kendai present mat nga kan beja khasi kendai pu kendai present kajing sniu kadon siteng per kajing bha kan siteng nama ngadap simil ko jong ko jing im kumno nga viral kumno nga lenti kem yo ban kem ye ka beb kajing sisha kumno nga lenti kumno nga im te kum ka sonam ro ada pimpat yo ka jubab endai da pen viral keluma de kajing im jong ka enai pen berwari ngai ang keren ada ngai ke beri ko famous ngakren ke jing sisa ada pimpat yo ke jubab nai da keren de ke jing sisa ada ka sonam kala plahok de ke jing sisa baling ngai rap ke sonam happy ban ya rap namal happy namal ngal de shemil ko jong ko jing mem happy ban ya rap thai pen ngalangia ngalakadang ngaladap adu sadam ban page sonam ha on Instagram kumba on ya ka be pakren be jik ngathai ban page kadang wa support ya ka sanam ni ka thang nga support ya ka sanam ada ka ai ka jubab ka basisha ada ka ai ka bujubab balai nga syukun start ya kata mar ngarung ada ka beri ko famous ada ka beri ko pau nam ta kadang nga hapan jeng menta ban le live kinong save kila de save om le nga tengah comment nga support ya ka sanam kum ka jing im ko jong aro ki social media app hapok mai kla ki suyeng lam le snap nakawai ka new kren kumno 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 san no uno san hima snap no youtuber snap na to mau for sam to rupang ngala thai ban ngap ngai thuang a sai besam kum ka jing im ko jong la thai ban ngap namar ngar wala de ka ei taga daw nga support namar bangin yo ya ka jubab namar baka ngate ngai thuang e pinga support ya ka sonam daw raj u ya pro em nga isn ei nga isn ei yo to lok jong ka bahasa Punjab nga isn ei but yo balalai bulan lek ai bon lek hendai ngan ong ka wei ai ki badang im kin im ta jubab sa iyo okay
Namal kasonam bali nga support ya ka bahkan ai ke jubab hapo Meghalaya bahkan jubab bali ka Punjabi ulok ka jong. Yes. Bali ka Punjabi ulok ka jong. Takadaw support ya ka kamdai ka brigo bas new per kamdai ka brigo ha kare betang shiteng do. Nun ka man ken nok than ya ka jing im jong kuai. Bikin nak baka Punjabi ulok jong piladun ka proof. Oi ka proof sosial media ka lapau. Henry ai baka jubab ka try dur ka try dar pak baulok jong ka Punjab sisana ka pare. Hatu mentaro umpat lap baka Punjab makane Punjab kuai ne. Oi kuai kila ready. Teman-teman punya sonam ngan punya hapat ki story la jong ka story jong ka sonam ka story jong em kaya hap kad bat nga syuong no bangadai ka brew ka baklan bor bat ka bala ban ya sajek nia yakin em ngalaj im jong ki umat ai bakin jauh kamasim ai bakan fight Henry kajing long bapinchim ya kajing im krem dala kajing berbasisya no aban jing rumah